Watla ka kamrep pan ka de ka weni ki kamrep ka ba klan bha ki porman shua haki benta jong ka West Khasil district kamtam haka than markasa hak ba laong ba jan baro ki longging ki jus ngotana ban rep pan haki penthor bat ki kper ki jongki henrai ha ba phai ki ni ki snam ba menta kane ka kamrep pan la yi ba kala nang tlot bat nang hiar arsut na ka por sa ka por bat ka daw ko long ba ki nong rep pan kimla ban sumare ka jingken rei jong ka jing pot bat ka jing bam khanyang jong upan halor ka ni ka khubor ke HNN kala yoru ban yakran bat uwe ni giri rong ba jong kathan markasa ubala persang ban wa di kadaw halor ka tege jing pot jong upan hadin bala deb banti bat pelang ki jaka bobu uba manhun thaba naka shnong nong kasen West Khasil district udai uwe ni kinong wat banya ya kadaw tan rai halor ka jingken rai jong ka jing pot bat bam khanyang upan bat menta tungen ya phai bat ngam ka ei ka ba uni rong ba udon ban penchai halor ka ni ka benta pia kisnem kiba menshwa perwinang kena mengi kani kathan jungi gede jaka ka klan bha ban repan fetini pentorang ni markasa ki peru kitab repan sudah rehadin kani ka jing repan ka hiarno kadaw kolong ba ki nong rep yang bu utupan sunbai pan ru bun ubam kenyang kim yo shu te ban bu isembai nata namar gajing puut upan lada bu hayeng tang siwan ti na lum tang subu hayeng tang arsin resi puut lum te ke pen perkat yang kumno bangin taulat la kumno ban yadai ni gajing puut badi gajing bab kenyang yang suka bani tu bang ni senong sen miswa kidon temen kiba lek hakni kerukom ban sinai ki jaka bu phante kumarong kita temen te ki mdon shu hakni perthai te jaka jong ki ru ba ki wan no da ki kawe ka peteng ki wan no da ki khon pade kimbut shu tu kerukom temar kata ka du no te kapan poi perkhat yang mengi iya kene ba ade ban penne pensa tengah persang ban sina ya kene ka ying kene ka jaka rap jaka riang jongi ba ini per thong kan garong thong giru dan thong sokya thong ki at kiwe pan rung thong hang ni hi ba betul te kapan kan mau yang ade na kata tahu ba ngasa kan mau gitu ki temen ba ki le ontong anda sina shwa persiang te ondang la persiang sya ngabu yo pan sembayang ni kemut umpur wadu pan penat kamban pam hayeng namar ibru jung isane habaki abu pan sembay ki abu pan bawanti nak per bawanti na pentor mut ki subu be hayeng bu hayeng tu pan put mata ka yeng ru ka sma utung te kemut ka kta e ka jikot kta e ka jikot jikia ternyata ki babu pun pan sembay dan tengki bu akrum jikia tiga ni ruka kam pensul tenat kamu ya ke jingkut jong subah nata don pade ki bobu yopan sembai ki tep ki bu yopan hajrong kisa bu daga dumasla hajrong itu pan kenang banlaj na ki jimbam kenyang namari pan tu bamba kunyang dihadu bo pan undon session rong sudah don pade baki berno daga dawai kenang banlaj ya ki jimbam kenyang tigitu ki rukom le ru kam wan ra i ko je jing kasem nang ta kam wan ra ru i jing ko jing kia i gitu ki nong rep ki bron to jing namar ka don ka sa effect nang ba ka jing ada yo kumbam tu pan nang ta sa ka jing sema to ka dua te kapan perkat yang bangan sinano da ka ni kom te lang ba ka jing yalam jung temen ki ba menswa te ondala sinai ka ni kani ka ying ka banga bu marep mariang bangari jing ri bang ni te kade hajrong lum namare kani ka ying la jaka them jaka ba mi ka jaka ba la bantuj ka kamlong de ban sina hakin jab kam jrong lum te kani ka dona jrong lum te nong ta ka ka duna ba lek tang por slap ndre kam don kano ka jing lang te slap ru ka herbe te ti da thliu bat hajrong sa sina da kijing te kani ka thliu la no kala balong san phut ru ka jing jrong ka jing kenjang mele ka jing he jong ka te ka syong kat kum ka jing sinai ka jing la pisna he ka no ru kam lele
te tang ba ngin hapej ba kendo ke de ban long ba scam kana ba kanom la ya ka jing sator ke jing te ngi hapshan ba de ki ding ki ba scam kana ba ka jing la jrong kanom hap te gani ka jing mo de ban ti be ko kendo te ngila ban kanro de ki mauru kana ban scam ke jing te tang bai gani ka jing ka ni ka tlubu pan po kendo de ngim de ban siang simen de ban ino ba cum tu te gani ka tlu gani ka yeng mut ka de ban don higi tlu la di air kenang ba kan yo ban rong gal erang tu po te re gani ka yeng la de ban yada bha lam nom no knai ru nom don ka jaka ban syong nang ta kamiau ru kam de ban yo rong ton mar kan selek rong tu kan selek ek kan selek jaklia te musutanat kenyau jingbam bode ban bambru kin jam ta te kani ka yeng la de ban khang de ban set ba te kamut hang ne bal ngalap ka jing persang jonga kolong ba upan ru umput pan lacang tuki por badang sedang wan bu te sipor ar pordon ni jing utang ba kendiat te nang ta so khunyang lele khunyang umdon jakan mar kani ka jaka kri ba dum nang ta kri ka ba peja kitemen jongi giong ukhunyang ha jaka ba dum julej tenang tah ke jaka puja tekani ke jaka puja ke jaka ka ba dum tela da ngile da kani ru ha ga ying song ying sa ying kam tam gi ying ding ka biang ba ajrong ngin song ying apo ngin bu pan de kanom don kano ka jing sma kan don kano ka jing kta ya ka jing ko jing khia te kat kum ka jing sem jonga ka long ba upan nang ne hi kum ba ong ha du banda de ka samoy thong pan ru u stem u he u long be tik untuk senti lang stang malu mala akpor bu sedang ban germinate ban mi itu sembai diktening tu suran malu malan re u bhab Man penting na susu ikan ni ka buit ka bau ne urang ba ulalap nakaliang jong ka HNN kala yoru ban saki ba ka buit ka bau te urang ba upersang kala rung wad ka thup jong ka we ni ki kot ya ka bala tip kerteng kum ka Genesis ya ka baka ICAR kala penrung da ka jingtho ya ka te ka buit halor ka phang Dynamic of Farm Innovation ka e ka ba penlong ya kani ka jinglap jonga ba kani ka ICR kan yo ban penrung ha kani ka kot jongki ka ba kerteng ka Genesis ka ba tho ka Dynamic of Farm Innovation kani ka mut ban yo ban penrung ha kani kot kumut kala don ka jing screen na do ka block level hadu ka district level bat hadu ka state level bat ki sajit ya kino ki buj jongki nong rep jongi ki brew jongi ki badon kino ki buj ka balong ka jing kerku ka balong ka jing mentoy ham tam nam ta ka rep keriang nam ta ka ri jing ri ke ngai kani de lang ba ka jing ayu jong ka kani ka office KVK na nong Shillong te kala one page ya kani nang ta kasa penisi mentai ngi ha ka block level ka district level hadu ka state te kasa yu rung hang ni kani ka jingthok te kani hi wat ka ICR ru kala pediang ka de kum ka wena innovation ta kumta utei urang ba ula kentu ber ajing mut ya ketenat badai pej balada ka kwa baka jakarep pan kan ki imbiang hapo ka than badha ka district kadai ban penrung ya ketika buj siki nong rep badha ka cukupor ban one page ya ketika jaka perlang pan ka ba ula sim kat kum ka buj jong kiriu temen mensyua tengah sawan ong kani ka rukom ha ka jing jonga te kalong ko biang bahai kinong rep lada kia persang mar lada kim nge ju utal lada ki one page yang ni ru ngam su te kani kalong ka jing aji mu jonga kinong rep lada ki kwa hi ban repan ban pen ki imbiang sai sin ya ka repan te nam ta ka jaka bu ban liada ka jing put ka jing bam kenyang ka biang da kani ka rukom ban le ban nga aji mu ru ya ka horticulture bahkan wan ban le risat bahkan wan ban page ya kani te tikna syaba kan nomdon kano ka jing kata ka jing ut lan ka jing bam kenyang pan bat kan long sibenta ka jing pen ki imbiang ya ka repan ha kani ka thanjong ni